Une ude usamna Josh Havaya onen password. Ukun yung kong diamond password ibalong astan lecturer. Political Science sa Government Higher Secondary School Jowai. But iba Agustin Lakstang kiwasong kibasa halatalabo Jowai. Une usamla udan ya kasap ka bakarpang bakajing tuwid matam piano kumangirami hakan ka video kabalapin mi daka balang latalabo Jowai. Henry kajikan jongi mata kamlong sepang kajing piano jong Josh kajikan kalong hakabide bakajing puli ke jong Kadaw kalong baundi usamla puli. Ulalong uwe na pleng kibawan hakatup kabasipaw na nikatap dan jong ka exam class 12 science stream kabla pimranda ka ambus samla Josh ulawan kadan kabanyaw hakabaw layo South Park for marks. Uday na ka school North Liberty Jowai kabalang kuwe ni school kibapaw baha hakan ka exam kabrak sudap. Amtang kabatang piano letu uba u Josh udon ru kasab mansna video man edit video hakabaw la penmi ru kato kan tiliki video kabaw la ring hi bat kamju ru ula edit hi. Rengkat kajian lang ikimi kong daman password usangot uperta uluyok menyekran berusam na Josh. Kabala bukat tu kini kili kijing keli tu kini sangat mata ya kajing juma aku jung kini kijing keli kijongi. Kajing sisa ngam sing lek mi nanti ban boy kada gani kekerdan handrai ngasubo bait ketong bangan su ai ga jingpen krek ke bu bahatam nagul ta kani ke exam. Nungkong do ngakwa ban penpau kajing singo batan ai ke burom yau play nong bu nong thau berpoy nga kat ado kani kekerdan ke bangam sim lek mi nanti ban boy pat nga ai ro kajing singo bat ke burom ikmegi kpa bali ke baying ke basam kibala ai nga kajing kersan men pan sem hakabangan pen kre ikani ke exam nga pen paru kajing singo bakrau yidino kai kibala tres itong men pan sem bat kibala long kibala kloy banyarap inga nangadon kami ki hakano no por bar hakano no liang ro ai ngoro yung principal jangi researcher ubala tres itong ban motivate ban support ini ban penbiang ya barok non kam jangi haga jing sisa kam don ke por batikina banga pulekon kam tam ke por belong school bat tang gitu kisingi bangya syuti nga kam pelut por ban pulekon bat ke ba bone ke por banga pelut ban pulekon ke dai tang kini ki khendiat benai swaga exam dang sudak ban thoy ke need exam akan ni ga samdi bala dep bat nga dang ambi kata result trong kata bat kan song ga result trong kata ngan tip man le ayu ka message ke bang kwa ban aya ki para nong puli kalong ba hakano no ka subject ke bangi ke chapter le ni ke topik ke bangi puli ni dewi ban long ki bala clear yu concepts jong to but ladang ni don ni ki doubts le ni ki jing artatin ni de ban clarify ki na ki nong kai le ne na ki para lok jongi le ne na ki no ma ki bala ban pensai gitu ki jing artatin jongi ha ko joko porro habangi la la ye ke no ga topik le ne ke chapter ni de ban long ki bala kloy ban yarap ro iki para lok jongi ma ki don kam jongi ro ban skang thoi ko to namar ba ko to ka pin up ye ga confidence jongi ha ko bangi la ban le pha hadin ka bakong sam ro kalong ba ni dei ban long ki batre sitam bat ki basania hau belai namar badai tam o bala ban ai ka ta ka sing start bat ka sing sem pam
Kawai ni kijing pengimat kum ki samla pule kalong ke jingpom dan jong ki coaching center kaban hikai ngi kum no ban face ban crack ya ki entrance exam repair kum bangi yo inventar ngi pass class 12 from ni don kaban le ki entrance exam kanang bangi yo ban tengi ki jing pule jongi kum ta daga jingpom dan jong ke coaching center ki ba biang hakani ke jela jongi ke ta bhai ki samna pule kawai pat kede ka poor connectivity but ka poor internet connection mo shagi thanyang kundong kaba kata igitu ki kena nama ba dakidon ni gitu ki yaga connectivity ka biang ba internet connection kila ban wat ya ki resources but ya ki jingdon kam jong ki ha ka to ka jing pule jong ki kabala ban yarap iki ban le khampa sho ha ka jing pule jong ki to ka jing shisha ya ka kan ne ka ba un yo ya position ha ka jing yi jong nga kum ka no hikai ba kum ka keme ngai i ka capacity ka ba ukon udan na do ba udang re bulan dan lepai kata ka sap ka talent ka ba uble ul kur ku ka pangi u ba ngaju pos niu bakan dan baik ke ke sini ka ba un la ban wan ra ya ka burom ka ba kram na ka banta uble wa ai ka jing start ba i ka yeng ka sam hi barok ka we ba hakani ke exam 12 ka jong u ngalaju ai man sim u ba ngi bagi kemi pa ngi laju ong u ba kon ngi tip ba pidon ke capacity na ba kata wat pen le no e ka yo pi ba be ba hadin kum ta ni shi ai man sim me u bon le ba ba un pendep hong yi ki kamram gi jo u de ka ba shani ha uble ba ai u ka jing start u ba kula ban ai ya ka jing start ka ba udan kam bat ya kata ka jing thrang bat ka jing kemi lenti gi jongi kalong ba shisin ka singi ka kerteng gi jo u kan pau ka ban wan la ka ban la ban wan ra ka buram na ka banta uble ubala ai u ka ne ka jing start ka message ka bang dan ban ai ya ki kemi ki pa ba ro ka long ba tongin pek ba ngin pek tho ba yi ki kon gi jongi man kasni ngin am insting ban shu kan he ki tang na jangai habangim dan bat ki bikin pendep ki kamram bat ki jingkit kre ha ki jing im jongki tungin persyam do dang step ban telenti ki kon bikin tip kum no ban yai barok shisni ha to kasni bikin long ki nong job ya ka to kasni ngin ai ro ikapor ka ba kordor man kasni hakano ka banta ka bangila ban ai ka jing kershani ki ban follow up iki ban bot din kumno ki pendep iki kamram juki ke ai ka bagi le hayeng ke ai ka bagi le ha school ke ai ka ba kino hikai ki pha iki bikin le ba bingin long ro ki kimi ki pa ki ban kmi lenti tangi ka jing job jong ki kon bingin sngew ram la digi hap ban mat iki jing syaram ha jing imro handai nginang ai men semiki nginang kershan bor iki bat nginang perskew tho iki bikin la ban nong ki nong job lai da ki dan ka jing kot jing wat ka bas kam